Ko para bangeit, mynta ngi im ha ka sngi jong ka jingjynjar. Hynrei to ngin ïa sngap ïa ki symboh kyntien ksiar kiba long ka ktien ka jong U Blei, kaba ai ïa ka jingtngen ïa ka jingim ka jong ngi ha ka sngi jong ka jingjynjar. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi, lymne wat sheptieng. U Trai u long ryngkat bad phi katba phi long ryngkat bad u. Namar ha ka sngi ka jingjynjar un ri khop ïa nga ha ka ïing jaiñ jong u. Naba une U Blei u long U Blei jong ngi junom la junom. U long nongïalam jong ngi jan haduh ka jingïap. Namar kata to wat sheptieng, phi long kham kor ïa shibun ki sim ïing. U Trai u long ka jaka rieh ïa la ki briew. To long uba khlaiñ bad uba shlur bha, wat sheptieng lymne wat kñiuh. Namar U Trai U Blei jong me u don ryngkat bad me kat shaba me leit. U Trai u sumar ïa kiba ngeit. Uta uba shong ha ka jaka rieh jong u ba khlieh tam eh, un ïoh ïaineh hapoh ka jingkah jong u ba don bor baroh. Wat sheptieng lymne wat khaw eit, namar U Trai u long lem bad phi. Un long ryngkat bad me, un ym ïehnoh ïa me lymne kyntait noh ïa me. Wat sheptieng te lymne wat khaw eit, naba un hukum ïa ki angel shaphang jong me ban sumar ïa me ha ki lynti jong me baroh. Ha ka pyrthei phin ïoh ka jingjynjar, hynrei to long shlur phi, nga la jop ïa kata ka pyrthei. Ngam ïeh khunswet ïa phi, ngan wan pat ha phi. U Trai u long ka bor bad ka stieh jong nga. Ka dohnud jong nga ka shaniah ha u, te la ïarap ïa nga. U Blei u Israel u ai ka bor bad ka jingkhlaiñ ha la u briew. U Jisu Khrist u long u juh mynhynnin bad mynta bad sha bymjukut. Nga nga long uba nyngkong bad nga nga long uba khatduh, bad nalor jong nga ym don Blei shuh.